Synjuk ki Rangbah Shnong Ribhoi District mentakasngi kalalit ya kendu ya Deputy Commissioner Ribhoi District Dr. Abhishek Saini ban pensngau ya kajing sokhya halor kajing ka ba ki nong ri Sniang ki ya kendu bat kajing du nong ka ba kraw na kajing bun ki Sniang ki ba yap haba kran chikilat pathai Khubor hadien kajing ya kendu u chairman ka Synjuk ba PB makdo ulaong babun ki nong ri Sniang ha ki Shnong ba pher menta kila ha ban pendap tang ya ka kam tep Sniang namar kajing bun palat ki Sniang ki ba yap kabalak takjur ya kayo kakot jong kinong ri Sniang. Ulaong ru ba ka Synjuk kaladap ban IT dorkas ya UDC barim bat syakatnat veterinary nadu usnam baladap. Hendri hadu menta 4 don kanu kajing penbet ka basyai ban yakhun ya kani kajing e. Kadkum kajing ong jong uba makdo kajing bamdon jong kajaka pet ngor bat tes ya ki Sniang ki bawan na Shabar ka Jylla kala banong ka wei na ki daw ki ba pensap riang ya ki jingpang sya ki Sniang bari de ki nong rap hapo ka Jylla. Kumta ka Synjuk kala kentu ya ka district administration ban shimkhia mardor ya kani kamat kentup ru ya ka jing Khang ya ka jing rung ki kalikit Sniang na Shabar Jylla. Shushu ulapan pau ya ka jing sngau lengo halor ka jing bam tri kam shu jong ka jaka tes ya ki Sniang ha umling ka balaju pendon kam menshwa ban pet ngor ya ka koit ka khia jong ki merat. Ulaong ba ka Synjuk kala Dawa badai ban pentri kam biang ya ka te ka jaka Khang ban yada ya ka kam ri Sniang bat ban tek la kam ya ka jing wan rung jong ki jing pang. Hakajuk kapor uba makado ulayathu uba Deputy Commissioner ula kular ban betha yaki officer bat kinong trei ketenat veterinary ban tuklar mardor ban bishar bania ahlor kani kajing Khang ban wa yaki lat jingyada bat kilat jingyarap ki badon kam. To matakasngi nagaliang ka Synjuk ki Rangbah Shnong Ribhoi District iwan ban ikendu kerki yo Deputy Commissioner jong ka Ribhoi District halor kani ka jingyap jong ini ki Sniang apo Ribhoi District. Ikum bakalong menta jan man kasngi ka jing isdai ya ki longi ki badok ki wisdom ki bun kam tang ha ka batep Sniang ka jingyap ki Sniang. Ngila tho ya complain hadu menchwa so disi barem sa veterinary and ray hadu mentam dan respond ki jingyadai kani ki jingyap ki Sniang. Pi ba hadu mentangin pen kenmaw yang pi ba kumnongin ya bam ya ki dok Sniang ha ba man kasngi ka jingyap ki Sniang. Isdai bupli ki wiwi ki district ki badon Shabar na ka district Ribhoi ki jongi nanam ong chino kini bamdo kumno gen apa kecing etap Sniang sa Ribhoi baman nakasni te pet kumbagalong menta hangno don gi jaka tes agam ta ka kot ka khya ki Sniang don agoi galiang ka government kala bench ba palat yang i ginong bamdo Sniang kam tame kasi te ka jing kentu gi jongi yo Deputy Commissioner ka ban mengkong kalong ba de ban Khang no ya gini kali ki Sniang gi buan na ba namar la daw DC kat bo dang palat ya gini kali gi bon ki Sniang na Shabar kabamot ba kajing pang kan wan kan ja si ja ki Sniang jongi kinyap siap man nakasni kumtangi kentu ya ki bor jo ka an adu DC ba deban Khang shisndon ya manta sipor ya gini ki kali ki buan ki Sniang na Shabar kabar lada ja ba ka district administration kamle ya ki jingi dei kane nagaliang jongi ki Rangbah Shnong gimban se ban yar dala de 1.5 kala ya gini ki kali ki Sniang kabar ka bangi Dawa kolong ba de ban set up na mardor ya ka jaka bantas ya ka kot ka khya kumbak la don machwa kai umlik sei ka ja kani bat palai samla don chu kata ka jiktas ya ka kot ka khya jong gini ki Sniang ki bangi ba man ka sni kane ka long ka wei na ki jingma yangi ki nong bab do Sniang namar bah bom don ka jaka tes ka babyang ka bamut ba ki Sniang ki yo rong laitlan ka jingkli ne ka por balai samla bu chu yang ne ki testing center umling don ayu landat ya ka ba iyo ya lailan klem kino ki jing perking ya ki merat bawan na ba te ki tang kini ki mat ki bang ya kendu di sin tas ni ban nge scam ba un sim kya lo ki jing de ne ka problem sa sim kya jing de ka ne un sa khot ya ki veterinary ban penbet mardor yang ne ka problem